Hadian baka jingkeno jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ya ka NPP ya lor ka jimbambiang ikikat kisla pante ya ka opes tama jong ka seng hendrai na kaliang State President ka National People Youth Front uba kit borlang nongrem ulong bakam syam dan nongrem hey baka MPCC ka kano ya ka seng NPP kalong ka balam ler ong President ka National People Youth haba krench kinong thok kubor uteu President ka NPYF lapan remjor ya ka MPCC. Shushu ladawa na ka MPYC baka deban panma mordo de ka nega jingkentho ka baklem dan nongrim jangki ula kenturu bakim deban kena kulma reki deban ker ya ki jingkeno bam sngo dan nongrim pat kiwe kiman. To hakane ka por na kalian jong nga kung State President jong ka National People's Youth Front nga don ka ka wi ka jing pensai halor ka jingbi ikut kubor bat ka statement ka bang iling ba ki YouTube channel kaba ngili mentakasni halor katuka kot kubor kaba nakaliang jong ki nongyalam jong ka youth congress kilakan tho yangi ka parti MPP hagaba kila ong ba ngi kum ka National People's Party habangi penyang ya katai ka building ka thamai ni ngi tham yo ya kanu ka permission nakaliang jong ka muda ngadon hang ni ban pensyai ba nakaliang jongi ka National People's Party ni download ya parok ki kot kisla ki ba kentup ya ka permission ka bangyo na muda ka dai nadu ka arpo artrik jugna di sembar hajar arpau kani ka permission ka don bat nga ha kani ka puat nalor ka taru ngilayo ya ka no objection certificate for building construction na ka office jong deputy commissioner is Kasil district hakar punyo trik uplai January ar hajar arpowe kini ki atli ki kot tiba don kam ban pensisha ya ka ke ban nakaliang jo kini ki nong yalam jo youth congress ki don ban kentho yangi ka parti hak pede par kajing pedyang jongi kajing sna jongi ya ka te ka building ka bathma jo ka parti ka jongi kai ka bang aku aban ong hakani ka por kalong namta kini ki nong yalam jo youth congress kiba persang ye kaban yalam baklayu padba lengba kiba kum kini ki bomdon ya gajing sisa watang khandiadro gajing batai ki yoki kat kum banga pek ya ka statement ke yoki ka ithik kum bakilong confident bat i kum tiplot ya ka ka kam ka ba ngingile khamtam hagabe dei bat kan ka jingsna jungi ya ka party office ka thamai tangrai kan ne ka pen i ya ka jinglong khna khlung ke yoki ha ba ki ai ya kan ka press briefing benen kaba ikandon ya kanu ka jing sisha te nakaliang jonga ngaso man ong bakumu state president jong ka National People's Party ngaso ban ai ka jing penrem ka bajur ya ki bakum kini ki judge statement ki bayalam bakla ya ki nong song snong jong ka jela bat hakiju ka poru ngakwa ban ong ya kini ki samla jong ka youth congress ba kimdei ya kaban sei kinu kentho ya kinu ki jing kentho ki bom don nong rem te nakaleng jonga hakane ka por ngaso bang ong ya ki ba ki dei ban panmap no sisndom ki dei ban apologize halor jong kan ka jing lambak la jong ki hakabe dei ka bat kan ka permission ka ba ngikum ka party hi penyang ka building ki jongi hang to ngaso ban ong ya ki ba ki haban panmap ki ba habat po apologize yang i habai dei bat kane bat lada kim la ban apologize yang i hakini ki sngi ki ban wan nakaliang jongi kum ka party ro nginom syong thai nginom syong klikti habe dei bat kane rai ngila ban ya shakmat hakabe dei bat kane ka kam nam ta joki yaman tanga sobat ong syatang kum ta nam ta kini ki khna ki ba ai ka statement ka belong wrong information nam ta ki padba jong nong susnong jong ka jala ngang la dei dukhot jong ka party congress nadu or hajar lai nadu ikbang ngadang khaprit rung la dei hakapor bangadon haka congress nadu hajar lai ru kini ki jajing keno kini ngam supla ba ki babon ki political party bat ki riu padba bat ki we ki keno mentai ya kan National People's Party ba ka party ka bamsa ngam supla ya kan ni mar hakapor bangadon haka congress kini ki ju ki jajing keno kam ba kini bet ndala jan ke election boleh kini ki jing keno bamsa ka kam khloit ba menta nomor ba ka election kala jan rai ngan ong pi ba kata ka bamsa lada kadon hauno ne kano ki khot jong ka National People's Party ka ba ngakwa ban ong lengba jong pi kilat pathai ko boran ke janmet kalong
lada pilap yu beri ubadon ketisi syah kat kabam sapkem ai kijing pun sitom yaki lembaga ai ngangam don hang ni ban yada yaki rubam sa ngim don hang ni ban yada ya no lada ki bam sap shisha ya kataka pisah jong pajba lani yakino ki kenja construction work kumbang ayu i lembaga social media kijing kena di babon haba yaki construction project di paper la susha kena bamsa ngangam ong ba lada pilap shisha ya ki jing shisha le ada kapan kam file ka FIR ka an ka dong ndon balong hajrong ya ka an barok ni dong hapo jong ka an la do UNPP la do kongres la do BJP ro hanrai ngai kumba kini ki jing kena bamsap ki detang ki jing kena ki bom don nong rem pila da ki don nong rem ki la de men supakan beke ai di FIR kalau ko yuk tu kalau ka CBI ni don kiwi ki institution ki badai barpet ya ka bamsap ki don kita ban le la ka jong ka kamram ban le ya ka badan ka ngagam don hang ni ban yada ya ka bamsap jong kita ki khot NPP la da pilap hi ban pha kem le kot khubor ka ba ong ha ka heading ka ong ja ka NPP ha ka jingelang ba khot da ka KJ CLF kajing khot jong ki nong yalam jong ki balangi paper ya kata ka meeting jong parok ki political party ngaladep ban ya kren bat u presiden rang ba ngi Dr. WR Kaluki halor kane ka kajing mi kot khobor ba menta kasni dengan ong ipi hang ne bakum ka National People's Party lengba jongam ta kum state youth president ha kajing ya kren lang bat u Dr. Kaluki bodi presiden rang ba du jongi Tanya tu hapi bangi kamyo kanu kajing syakhat na kalian ga jong ka party ha ka bede bat kane kajing yalang kane kajing yalang ka don kambha bat ngangek palada ngiyo jing tep na kalian jongi kum ka party ngilong ki balak loy bani shimanta ha ka bakum kini ki jing yalang iba khamtam ba ki nong khat ki dei na ka kanhon jong ki nong yalam jong ki balang ki paper te kata ka di ka we ka banga kwa ban ong sa ka we de kwa ban pentep ya kino ki bakwa ban pentep ya kino ki kenja jing yalang la ni jing khot na ka banta jongi ka party hangne hapo ka jela meklia ngidon ya kene ka office jong state president barang ba do jongi bat kino ki ji ki shiti ki ba pipi khot yangi pimre ban khot ya ki we pat mereka di ban wan ba ha ka kerteng jong ka office jong state president jong ka parent body ka jongi kata hai sir Dr. WR Kaluki kata kadi ma syukwa ban ong yo ki bakum kini ki jingkhot kindang don biang nang ni syakman ngakwa iya ki nong khot bakinda tip ha ya ka address ka jungi ka building ka jungi ka di hang ni hapo luar la shumet bat ka office ka jungi nganget barok liat tip tiki bakum kita ki jingkhot nga soman ong balada nging yo jing tip kum ka party lesel do president rangba umla ban lai dru mangi kum kinong yalam jong ki samla la ni kiwi pat ki khot jong ka party ngi don sibon ngila ban lai ha bakum kene ka jing yalang ka ban kamtang kita kini kiba kampung santai kiba ngakwa ban pensyai lengba jompi ha kene